ki khubor ka BTC TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but 6% ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan ka Jingshah Thombor ki Khynnah ki Khynnah ki Khynnah ki de ki kambaman ki bajuja na ka por shakapor barkum kini ki jai kes ki donru ka jingkta ka ba shijunam ye ki tu kilanot ki ba sha Thombor kum ta ban yarab ni kini kilanot ki judonru ki kinhuan ba pher ki ba persang ban ya selok bat bandawai ka hok ka jongki menda ka snging nyolat ban ya kendu bat ki ba penyai ba ki ba pen ya kini feed foundation na seng ya ka feed foundation house nam aza khatlai but hadu menta mene kadang persang banyarap ya kini kilanot ki basha Thombor pe ya kajinga keren ka jongi ba kini kinong penyat jong kini ka foundation mantip khamania shapang kini kunhun bat kumjuru lesi kan long kajinga ram na ka banta kitu ki badon kam ngade I co-founder jong gane ka organization ka faith foundation ka de ka NGO ka batre na banta ki Khynnah more on ban ong no na banta ka Jingshah shingan jong ki Khynnah kum karinsan ban yo jeng ikai na kabenta ki kme ki kpa bakin snow thu kum ki Buhrieh basan ni dei ban ai ka babahatam na kabenta ki khun ki jongi kat ka jingla I jongi te nga kerteng I peacefully marching nga atre hang ni kum ba plus na me menta nga kum I program lead ma te ka project ka banga nga pet kalong ka project ka bangi khot ka safe at school home and everywhere ka project siya pang ka personal safety education program ka bangi ngile ha school ka kerteng janga de Arnisha Cardio bat nga atre menta hang ni ha faith foundation menta la arsnam te nga tre kum I program lead bat nga pet bhai ki program ki badai siya po ka bhai area ka much ki communities ke tingi tre ba ki Khynnah Khynnah ki Khynnah shrang bat ki long kumi shathema bat ka shrang hi bar akawai ti nga kerteng I Miss Arkirisa Pokurnu nga tre ha faith foundation kum I counselor but I support person I balasha asayan naka CWC but DSPU jongka East Khasi Hills tikawai ka kata ka core issue la ni ka problem mo ka bangi pet menta ka de ka prevention of child sexual abuse haka jo ka poru ngi respond hi ka child sexual abuse ngi trai bha ka district child protection unit te teng ki don ki cases ni handle tingi provide psychosocial counseling legal support kata ka kam ka bangi le and a major part of our work pada ka de bangi conduct ya ka personal safety education program ka bangi le haki schools kani ka program kalong kumta bangi hikai ki Khynnah kum no bakila banya daya le de ho ni pet bat kan thai pat chandrak ho nama ki schools ki bangi tre ki dan ki schools ki bade ki dan ko ed ru ho te ha schools ru ni tre shati shaboy ru ki dan ki shnong ki bangi tre bat kan thai pat chandrak ni tre ka issue ka bangi tre hi ka Jingshah Thombor jong ki Khynnah ha ka long renyang jong ki ka long ka ba sensitive ba bon na ki Buhrieh ki ba kim no te ban wan chakhamat ban kran lani ka don ka tu ka jing ban ong ban except ba ka don ka ni ka jat issue ru hapo ki shnong ki jongi ka no ka don ka jing don kam ban ya trainer ka benta ka hok jong ki Khynnah kham tam ka baya day bat ka safety ka jong ki lani ka jing shangan ka jong ki kan nginda ya pet ya ki cases ma ka bon hi ki nong Thombor ki Buhrieh ki ba ki Khynnah ki itho ki Bahaïing hasem ki basa marjan lani teng kupa lani teng hunmen ti kalong bahaken ya ki jing kesem ru bakin wan chakhamat ban report bona ki ong ba kabyang bangi shuya sukno te kata ka jing kalong ba itu I Khynnah kham yo shu kan ka hok ka jong I ngile ki program apa ki school mo yangi kalong ba lada tang iwe I Khynnah ru yo ka jing mentoy kata kala de ka nakum no ka impact ka Buhrieh ma mo kumba shuya tho no hakapor bangile program ki don ki Khynnah ka wan chakhamat ki bai tho ingin ba ong ba hadin ba philawan ban aj kai mata kala so tho ka kata ka jing kata ba shngan ba ka jing kata bam shngan kawai kalong ba
ngandalit Sheffield long mostly kini ki counselling jungi ki dei baki home visits ngi shale home visits ngi shale kendo ki khna shayeng kawai ka Jingshah jonga danga let kini ki counselling sessions ka dei ba long ki khna ki long very open ma let's say kum nayeng dan teng ba kim long supportive ya kata ban ong bangin one day counselling ne ngin one you ne mar maki ki khen bet ba o ka dei ba ngim dei ban ya thosh phang ka Jingshah hayeng ngim dei ban ya tho ki brio banabar halol kani ka program ka banging ile te ngiyo ba ka Jingshah na school mo kila sedang ban tap ki program jungi ha ki routine jungki tengah so kani ka deka way na kita ki successful stories mo tingni ki no hikai ki bangi tre lang nama bingila training ki dan ar ngot ki no hikai na ka way ka school ki ba ya snob ka way ka group ka bangi khot ki ta ki safety squad ni ai training ki ru te hadin ka to kani ki training kini ki no hikai kila kham snothu te kila shimi ki sen jam ki jongki te kum shu ong no kini hikai kila snothu kinu ki khana ki don kam ka counseling session kila one man la phone yangi kila one thu ingi baki ki don kam counseling session ken te kata hi ka kata ka jinga ka relationship building but ki school nasu bakalong ka badan kam bat ngila yo I ba kini ki school kila stak man so thu ba ngila yo ba ki Jingshah ro naki por bangi jet ini school ngilet ni spok education department mo teka education department hi ka ai kini ki school ki bangi dai bantre te lada kidan pe ki school ki bakwa man khot yangi ki private school ko kay kata ro ngilet hi ngin tre lang bet ka government mo ngim la mangi kum ka seng bangin tre tang marway bangin ong bangin tre habaro khat ki district claim ka Jingshah ka government te ka way ka long kata hi lada ka government ka la ban shim but nang ni sakhamat ba haki school baro khamtam ki school government but ki government aided schools ba kum yakini ki jat program ken laban penrung ken hapo ki schools ba ni yaki Khynnah ni ong bete be kita ki future leaders mo kide kita kinong yalam kibangi ngipet mo lanikin salong te hakanu karup kom ngila ken ban ong ba kini kide ban long kita ki future leaders kiban yalam ya kajat benriu ladangi klem perkhat ya ka present ka jongki bakan long ka basngan kibun ki jing e ki baki kimi ki pa ki asham hakani ka pot hakabayade bat ka jingri jing sumar ya ki khun ki kti bun sin ki snow du jinkerman nang ta teng ngila hab ban mai ban le dom ban penbiet ban ai manru ya ki khun namar bangim snow thu shu kin le kum no ni pen snow thu ki ka importance jong ka counselling but balai bingi wan le counselling kam de ban ong ba ngi wan namar bingi wan penthut ya ka yin ka sam jong phi ne ngi wan ban lot ni hayeng ha sam jong phi ma ka de bangin wan ba ngin ini kun jong phi induk yo jing yarap ka jing yarap ka ba la ban long ban be in yarap I be in hil na ka ka ba ila sham dangi la pensu thu kita baro logi Khynnah ki long very open to counselling te ngidon utul helpline number ru ba phila ban call ma te uta ude khandai ar lai not iwe khandai prahan riu phila ban call yangi how new number la da phidon kinu ki jingkeli ki badai shaphangka Jingshah ngan jo ki Khynnah la ni phitep shaphangka case ka ba phim nang kumlu ban ya chakhamat phila ban phone yangi te la da ki school ki kwa ban tre ban ngi ki la ma ban khot yangi te ngidon hi ki phone numbers we do helpline henry ki bon hi ki breu ki ba phone ngi directly ru ba ki la ban le collaborations le ki la ban khot ngi ban le kini ki jat program la ka benta ki Khynnah ne la da benta ki kmi ki kpa la ni ki nong hikai ngi long ki bakloi ken ya kata bangin trelang te kawe kalyang do ba phila ban reach out chingi kalong ba ngidon hapo Instagram bat ha Facebook ru kini ru kidikilat ki ba phi ki beriau ki tu ki ba kwa man khot ingi phila ban reach out yangi la ni phila ban contact yangi ke
Kajing kentu juga te kalong ba ya ki berok ki beri ba pe yakani kalong ba ki Khynnah ki don ka hok ka jongki mo taba dei manu ban ai kita ki hok ya ki dei mangi kum ki bala he lasan dengan semua bangi kum ki bahe pasan dei ban sngap ya ki mo kumbo om pi mene bak ting ting ki ngi kum ki mik ba teng jumbun kam ngim sngap te ki re bagi Khynnah ki wan changi dei ban sngap ya ki bat ngi dei ban ai ngi dei ban jumba pa de ya ki jing keli jong ki khon jing ki bagi wan ban keli ada ki ya tho ya ki iru ngi dei ban sngap bat ngi dei ban ngi dei ban chim ba de ki sen jam kum ki mi pan kum bahe basan ke ek bangi dei ban le mengiru nak kalian jing kermen ba ngin sala amon ban pendunai kini ki jing kanu kom le singi la ban ya trelang ngila ban ya trelang kham ba shu bat kini ki CWC ne DCPU ne ngila ban ya kren hata ka kom bangin la ban poi ka jing so thu lang na benta jangiru na benta jong ki Khynnah ru bat na benta jong paro